jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 29, ka dkhot 17 haduh 24. Ha kata ka sngi ki bakyllut kin sa ïohsngew ïa ki ktien ka kitab, bad ki khmat jong ki matlah kin sa ïohi na ka jingdum synñia. Ki bajemnud kin sa kmen sahuh ha U Trai, ki baduk tam kin sa shad kmen ha U Bakhuid ki Israel. Naba u kynja riewdakait un ym don shuh, bad u riewbeiñ briew un sa duh jait duh kynja. Yn sa pynïap duh ïa kito baroh kiba thap tang ban leh sniew, ïa kito kiba pharep sniew ïa u para briew da ka ktien, ïa kito kiba thap ban kem u babishar khadar ïa ki, bad ïa kito kiba pynrem ïa u bahok da ka ñiakai. Te kumta U Trai, uba la pyllait im ïa u Abraham, u la ong kumne shaphang ka ïing ka sem u Jakob: U Jakob un ym lehraiñ shuh, ka khmat jong u kan ym thang ïom shuh. Ynda ki khun ki ksiew jong u kin ïohi ïa ki kam jong nga hapdeng jong ki, kin sa sumar khuid ïa ka kyrteng jong nga, kin sa ñiew burom ïa U Bakhuid u Jakob, bad kin sa sngewphieng ïa U Blei u Israel. Ki mynsiem kiba kynriang kin sa peiphang, bad kiba phoi kynsha kin sa pdiang ïa ka jinghikai. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 21, ka dkhot 1, 4 bad 13 haduh 14. U Trai u long ka jingshai bad ka jingpynim jong nga, ïano ngan tieng? U Trai u long ka jaka rieh jong ka jingim jong nga, ïano ngan khaw eit? Tang kawei nga pan na U Trai, tang kawei nga wad, ba ngan ïoh shong ha ïing U Trai baroh shi lynter ka jingim jong nga, ban ïoh mad ïa ka jingbha jong U Trai, ban ïoh tyrwa ïa la ka jingainguh step ha ka templ jong u. Nga tip ba ngan sa im ban ïohi ïa ka jingbha U Trai ïa la ki paid. To kyrmen ha U Trai. To long uba khlaiñ. To pynïaw ïa la ka dohnud da shisha. To kyrmen ha U Trai. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 27 haduh 31. U Jisu u la mih na kata ka jaka, bad katba u dang ïaid, arngut ki matlah ki la ïabud ïa u. To isynei ïa ngi, ko Khun u Dabid, ki la pyrta. Ynda u Jisu u la rung hapoh ïing, kita ki matlah arngut ki la wan sha u bad u la kylli ïa ki, Phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Hooid Kynrad, ki la jubab. Te u Jisu u la ktah ïa ki khmat jong ki bad u la ong, To kan long kumba phi ngeit. Bad ki la imat biang. U Jisu pat u la maham ïa ki sumar ban ym don ba tip ïa kane, ma ki pat ki la leit bad ki la pynphriang ïa ka nam u Jisu kylleng kata ka ri baroh. Ka Gospel jong U Trai.